Jairos sai sen pat ngai ku ble pi baro ha kerteng ke patiang tam ke jo Jesu te benda ka sngi ne kren chapang Jairos pat ke kynthei ke papang mihsnam te shuga benge le chakak ten ke jong ble to ini pendam lang ha jing duai able be e chinga wan men ai ngo ye me na ma long ble ba bha gen ko pa be e chinga de shisha ken ko pa be e chinga ngi ma chi bon ke jing ko atrai ra la ma ga ten ke ba khot ke jom me ken ko pa be e chinga da shisha hi ken ko pa be e chinga ka shakri ke jom me hi ka long ka sakhi ka ta atrai ra ba yo ka ten ke ba khot ke jom me ha ba pentre kam me ka ken ko pa be e chinga da ke jingngeit ke ba shi spot na ka ba shi spot ngai ma ke jing ko ble ke jom me ken ko pa be e chinga ngai ma ke jing pen khia ka jing pelan bat ke jing ko ken ko pa be e chinga mar ka ta ma do ko no pa lang jom me baro atrai ra baju sngot nak atrai ra baju ap khmi atrai ra baju thrang atrai ra ban snga ya ka chen ke ba khot ke jom me nga duai na ta ka jong ki men ai bore ki ba kin la atrai ra ban snga ban shkor ba ban le ru atrai ra e ke ba ka shakri ke jom me ken yo ban kran ha ka ni ke khel mat atrai ra ba da shisha ken ko pa be chinga lo ba la ko no e ki kon ki ti ke jom me ken ko pa be da shisha ken ko pa be chinga yo don ki ba sngot lot ken ko pa be chinga re ba me ya rap ya ke jing sngot lot ke jong ki ken ko pa be chinga shimti ye ki atrai ra pa chat bore ki atrai ra ba kin la ban betrai kami ke e ke ba me men hi kai lang ba ka shakri ke jom me ken ko pa be chinga ba da shisha ken ko pa be chinga kom ba ka shakri ke jom me ke yo ma ke jing ko blai ke jom me ken ko pa be chinga ma ki ru atrai ra ki ma ke jing ko blai ke jom me ken ko pa be chinga blai be chinga ta bore ki atrai na ba kin la ban pen sngo ba ya la de hak mat jom me ken ko pa be chinga ba da shisha ken ko pa be kom ba me la kula atrai na ba men ai ke jing kwa ka do nu ke jong ki atrai ra to pendap no ke jing kwa ka jong ki da ka bakin ko ngo atrai ra ke ba me atrai na men kran atrai ra lang ba ka shakri ke jom me na ko ka por se ko ka por atrai ra ba lang ba ki shakri ke jom me ru atrai na ki we pat ki ba me la pen sle atrai ra ba da shisha kin yo ma ke jing ko blai ke jom me ken ko pa be chinga ablai be chinga kur khuno ke shakri ke jom me ru ka ba yang hang ni atrai ra ban plai ke kerteng ka ba khot ke jom me ban saman sa atrai na ya ka chen ba khot ka jom me dala de hingam dan bor ai ru em bangan kran rei ka bor ka jom me ba ka jing pasle ka jom me atrai kana o de shisha ken ko pa ba chinga e ka bangan kran atrai kana kum ba me la pen pa atrai kana ba kan long ka ba sa jing kan mau atrai kana ha ka jing em ka jom ki to ai ba kan sa jing kan mau atrai kana ha ki atrai kana ba kin la ban pen trai kam atrai kana ba kin yo mat e ka jing ko blai ka jom me ken ko pa ba chinga yo la me ka puram bor khoi atrai kana pan kertang ba khoi ke jom Jesu pana Nazaret hallelujah amen but amen ini ya de bet chakak tin ke jom le ke ba phila ban chiam na Lucas kal nong ke ba pra ka khot ke ba sau pho ter hadu ke ba san phon riu ini pet ayu ke Bible ko ong te ha ba Jesu ulawan pai pat utau pat ba ulap diang sngau bahaya una babaro kidanya apkmi lenti u kini ki pat ba kia apkmi lenti ya u Jesu bat kila ya pediang sngau bahaya u Jesu shaki tegai ka banga kwa bangan ong ye pi yo don lese na deng jong pi mano ba pet ya kane ka video kaba nga crunch pi ha ka kelemat lese pimpat long kristan lese pimpat pediang yo Jesu ha ka jingem ka jong pi ngong ye pi pediang no yo u lese pila ap hi na do mano la no ngan yo ka lat la no ngan yo ka lenti bangan pediang no yo Jesu sha ka jingem ka jonga lese pimpat ngau yo e ka lat ka lenti ba pin pediang yo Jesu sha ka jingem ka jong pi hanre ka ne ka sngi ka lat ye pi lang ba ka ne ka video kan long ka lat ya pi bakala dei ka por ya pi ba phin pediang no yo Jesu sha ka jingem ka jong pi namar om dan lenti ban let chapeneng lai tang Jesu lai tang kita ki ba pediang yo Jesu ha ka jingem ka jong ki na mar kata nga ong ya pi yo don mano pempat long kristan wat pen ya ka do not ka jong pi men ta ka ski pediang no yo u ona ya pi ka jingem bam jikut ona ai pi ka jing sok ka jing man ka jing kot ka jing kya ka jing pelan ka jing tenjo kin wan rema u on ya rap ya pi ha pa pi shakri ya u on ai pi ka jing job da ka pa pi ai pet ya ki video ki banga pelat na ko ke por sa ko ke por ba kham tam ki bala kham rem pen sup ban ya lenti bat penam khu slide e ru ya da pi tip ya ka nong rem jong ki kristan om don u we ru u ban pai den
Day namar bom tip namar kata kisah pai dia namar kata ngaong ya pi yo don na pedang jong pi ki bom pedang yo Jisu pempat long Kristen ngaong ya pi pedang no mentah kasngi u Jisu udang ap ya pi haduk mentah balai ka perthai kampat wai haduk mentah nama bau blai jungi udah blai baba hapalat ublai jungi ubah palat kuat baka wai ka mensim kan jot no namar kata uyai up namar ki don ki syakri ki jong ublai ki badu wai ba ublai undang pentut chua bangin yo ban ya lap ya ka gospel ka jong hanre kan poi ka por ba ona map syo kan poi ka por namar pa haba ka don ka jing sedang kan don ru ka bakut don ki bom nget ya ka jing wai no jong ka perthai ki ong ba ka perthai kan wai chimet renga khwa ban ong ya pi ka bible kam ju kran kai ha ko ka si kan sap kut no namar ka takat badang don ka por kat bampat dir ka por ngo ong ya pi wan pediang no ya u cha ka jingem ka jong pi pediang de ka bas ngau bha kum ba kin de ki breu ki la ya pediang ngau bha ya u bat nak ka banta ki bala long kristan pat let's pi la long kristan la slam hanre let's kata ka jing telot ka jing long man sem ka jong pi nak ka taw ba ki jing le ki jing tunjuk ki ba pon chat let's pi la jingai no play let's pi ngau ba u Jisu don che jingai na pi let's ha ba pi duai pi ngau ba ka jing duai ka jong pi kam keu sho sha banang let's ki jing duai ki jong pi phim yo chu bab let's pi ang not ba pin yo biang yo Jisu kom ha ka pot kabala let no kaba pidang yo ning kong yo Jisu pi yo shi bon ka jing pensle pi yo shi bon ki kamba pi yo shi bon ki eki ba plana utra henry lesse menta pi la jingai no u lesse pi la pai den no u la da pim pat pai den ru lesse pim yo e sho lesse ka ban sim ka jo pi kam hon kam sngo shingan ngo ong ye pi sa shi sin to piang sngo bha yo u kum ba ki ne ki brio ki bala ya up yo Jisu ki la ya piang sngo bha yo u to piang sngo bha pi ru da ka jing kmen khna ba ka jing suk kan wan pat ha ka jing em ka jo pi sa hi sin ka bible ka ong kum no la da nyau sin u ba hak u kulon henry un nam kulon khop utrai unra pat sa hi sin namar kata nga ai mun sim ye pi wat nam sngo ram ya la de compare pila jingai kat no blai compare wan biam shu sa hi sin pediang ye u ha ka jing em ka jo pi banin pe shu ayu ka bible ka ong hakmiru ulawan ubriu ba kerte u Jairos bat ulong unong sin shar jong ka sinagog ula dem hakik jat u Jisu bat ula kerpat ya u ban wan shiye namar u don ka khon marwei ka bala khat arsnem karta kabala jan yap hang ni pin yo iha ka gospel jong u Matthias pat pin pet kal nong ba khandai ka khot ka ba khat prater pin pet ba uniu Jairos haba ulawan ulale kumno ula mani dem yo Jisu bat u don ru ikata ka jinget ka ba kraw ka bu ong kata ka khon jong ha kala yak henre lada me menwan kata ka mot kan sa impan u don ni kata ka jinget ka ba skam bat haba ulawan da ka ba mane ini kran khendiat shapang ka jing mane ka ba shisha ka ba lengba ki jing rai ki jing ro ki jongi ki ba nyim plet jing mot chu she ngi la shu plet jing mot be tang sha utrai ka ta ka jing mane pat kumbang ong ye phi ba ka jing long ka jing em ka jongi ka de ban long ka tak ka ba mane da ka ba ni le ka mon ka jong u om ka ba ni thok ni shu ko om ka ba ni khwan man toy om ka ba ni ma yan yang ni bishni ni lor ni ba kum ta tar ngala ju kran ni kita ki benta ka ba mot ka taru ka tak jong ka jing mane namar kata une u Jairos ula wan ban mane ha ki jat jong Jisu nakabenta ka khon ka jong u ba kalapang bat kala jan yap ha kwa ban ong ye pi ka jing mane ka long ka badan kamba nga ju ruai marwei man la kamet om dei tang ka wei ka jing ruai om dei tang artali om dei tang lai tali nga ju shong ju penlut por bon tali ki jing ruai nga ju ruai da ka mensim parok nga ju ruai da ka dot not parok
Wat nomor wai tang kowe arteli shua phinia pelong jing ruai. Phim pat yo jing pen slap phila pen kot no. Nama ka jing ruai ro ka jing maneng kwa ban ong phi. Kawan ra ka jing don ring kat ka jong trai kawan ra ka jing pelat. Haba phi pang ru haba phi ruai phi yo ka jing kot ka jing khia. Namar kata tongin mani yo trai da ka mensim baro bat da ka do nuot baro. Kwa ban ong phi. Na ka benta kini ki balang ki ba ki don ki balang ki ba ki juruai tang si lai de khot kum to kamut tang kowe ka jing ruai ki la syong no kamut kimpat yo te kata ka jing ram kimpat yo kata ka jing pen slek kamut la pen sange no ya ka jing ruai namar kat kum ka jing pen ya ka jong ki ha ka balang ka jong ki ka bamut ki le ha kata ka rukom Henry ke banga kwa bangan aji kai na kabanta jong kito ki balang ki badon ha to ka berukom ka bakim judon ye ka praise and worship ke banga kwa ban hikai ni juyo I bat ni jule ye kane ha bangi don ki jinga seng he ki ba ki ong ki combined service ki judon ni ka jing ruai penremen sim haba ki don ni ka jing ruai penremen sim shikenta ki la julet chua lada kadai ka jing seng jong ki khon samla ka bot ki khon samla ki la let chua shikenta bakin ruai ka jing ruai penremen sim lada kadai ka jing seng kan thai ka mot ki kan thai long kme ka mot ki la let shikenta chua sha yeng mane man ai ka jing ruai penremen sim te henrei haki wi pat ki jing seng kim jule komta malengi pen kraw yo blai tang hakapor badon kita ki jinga seng he kita ki combined service balai pat haki we pat ki jinga seng ni penret yo try ka judon ka jing ruai praise and worship ka ba hisin hisnem nye yo hapo ka balang ya shot ya kemen henrei man la ka yo judon Hanai ka kwa ban ong ye phi ka de ban don bat man badon jinga seng hayeng mane ka jing ruai ka jing mane ka jing yaro ka de ban don ka taru ka de ban le nado ka mensim nado ka do nuat tikai ka banga kwa ban a jing mot phi ki khon samla la philong ki banot le ye ka ne bat ka balang ru ka nam kren ai ru em namar balai namar ba ha ka por badon ki jinga seng kerpang phi julen Shikan tashua phi julet ban ai ka jing ruai pan rahaman sim. Temen taro kum ki khon samla. Man la ka sni utrai. Lane man la ka met balang. Lane man la ki Bible study. Lane man la ki jinga seng duwai. Let shikan tashua. Let. Phi baro ki khon samla dai tamarwai arngot kat badon ki khon samla ki ba ket ba bak ka gam ka jong ublai to long phi ki ba shirham bat to don ya ka jing ruai penrham mensim man la ka tayo shuwa ka por ka ba ka balang ka bo ya ka por ban long jia seng bat haba phi alam ru da kan tu ki pat ba bakin yang maju nengok bakim juya yang ha kapor bakadon ke jingrai penhan mensim hare nga ngaju yang maroi ba ngaju syat ro maroi ta ga jinglong ka jonga bat ngaju kenturu ikwe bakinya yang lang bat ngine syat kemen lang hak ma jong trai shuwa ba pen le ya kaniro pen kentang shuwa ya la de pen kentang ikut kapor la kam pat dei makna kapor ban long jing sengro shin se ka kabu ban yo ban chakri yo trai ha ga yang ka jong trai nganget kapalang kanam khang la le ru em Namar haki jinga sengker pang jule ye kene ga jing ruai per hemen sim tenga ngai kam don ai ru ka ba ka balang kan khang ngam ngai makan khang bat kanum khang hiru namar kata phi kum ki khon samla le ha shuwa ka po la da phi le ya kene da ka men sim bro ba da ka do no bro nga khwa ban ong ye phi ka ta ka jing mane ka jing ro e phi ki ba pang ki ba shi tom kin yo khia But man la kata yo la da ki yos ngo ke jing dor kat ka jong pra la ka jing sen ka sedang shi baje ki banget kin wan lupa khat ar baje bane yo banta ha ka jing ruai ba ha ka jing ro ni ha ban le na ka banta tra wa chu le ran ngam chu le ran da yo ru bale ni le ran ni de ban le ran tang da ni le pop namar kata kono ka jat balang ka ba phim yo ya ka praise and worship ha de ka jing ruai pan han man sim phi ju yo ba ngaju I ka ne ni jule ya kane tena mar kata ga ong ye phi banga pensilori phi ki khon samla ya chaprang
ublay unsa kurku ye pi hadu kata wajuting man le ek babha le se ek batmai ublay jingi ublay batmai man la khil matol le ek batmai ki babha ki basngotanan ki balong ka jing mane ba ka jinge ro hakmat choblay uni ujai rasula le mane tam yo blay but piru ha ki yeki sem ki jong pi ha piru wai pi ro ruwai da ka jing mane ruwai da ka mensim para ruwai da ka don para dei ka wei artali jing ruwai la biang ya duai no ya thia no pendat niam bat pendat rukom mlong kum ta ruwai ti ruwai se na do mensim syakri se na do mensim kata kalong ka badan kam bat na ka benta kiba hadin habut le se pin salong kinong ai ka tin ka jong blai ya ka khubor chuwa ba pin kren ngakwa ban ong yi pi pendat lupa na yin namar ba kablong ka ba itnan ba phin let hayu man phin plate bible kad de ka por ban ya mane ban ya ro ban ai ka buram show ble re pi pat phin na plate bible phin na pen kre wat jule kum ta ka por ban mane yo try pledging mot be yo try pen kre lupa ka khu por kata kalong ka ek bas ngotanan bat hapo ying mane kan mau what do you text what do you text mobile what do you on ka phone ka jong pi ya le ban don hak ta ka jing don kat ka jong blai burom yo blai pin yo ma chi bon ma ha ka jing kur khu pi tang shi duai ma pm pim pa dong amen pi la yo e ka juba ngang lap e ka ne tang shi duai dan le pat duai ru ngadang shi ong ha man siam ni tip kala ne te ban long are rakhlap pat duai ublai la juba malay pensengo bhai ublai teng phim paduai phila yo ka juba ka don ko ka benta ka ba men ha ka ni ka yo ngadang shu yo e ka ta bat ngong ani ku trai tang ma me shisha don shisha da we pat ublai wat ha banga klem paduai ngala yo e ka juba ka no tap na ka benta kita ki bala duai namar kata to lo phi ki no mane ki ba shisha ruai ha banda hon pen hon se e ka do ka jo ublai la da ublai pen hon ye phi teng i kwa palat ka jing hon no try ni pan palat ki no try ka ba yala de pat ngim ai ka do not ka ba shisha la da yong blai phim pen hon balai phi kwa ka jing pen hon no blai sedang se ban pen hon ma phi kat bala e ka bor hang ta kan u blai un sa pen hon un sa ai ka jing kwa ka do not ka jong phi man ba den pai su ayu ka bible ko ong Henry kat ba udang let kita kipat ba kile kuntur yo u kabrieru kabadon ka jingpang mihsnam lakhat arsnem kalala penlut ru ya kinong penkhia yala ka jing yo baro Henry kamla yo jingkot nano ru kat ba kidang yelet laya thua ba kat ba kidang yelet u jisu ula bot ya u Jairos ban let ban pen khia ya kani ka kynthei ka khon kynthei ka jong Jairos Henry kat ba kidang yelet kani ka kynthei ru ka ba pang mihsnam la khat arsnem laya thua ba kala pen lot ya ka jing don jing em jong ka Henry kam yo ko ru em ngakwa ba ni tho pi let's say kani ka priu te kam pat jutip pa u jisu let's say kadang shutip ha kani hi ka khleman ka ba kal yo snow ga jing kin win jong ki priu chapa u ni u jisu bat la don ru let's say ki ba kali balai ka jing kin win kum ne bat let's say ki la ya tho pa u jisu u balong nong pen khia bat kam ta tar let's say kadang yo snow ha kani ka po hare ga kwa ba ni tho pi ka we ka jing tho khana ka ba ja shi sha ngan nom pen pau kerteng kadon ko ka briu ka briu spa ha ka shu thia pang be kata ka briu ba ha kata ka briu ka thia pang be ka parlok ka jong ka ko ong ngan duwai na ka benta ka jong phi ko em kam palong kristan kata ka briu la kha hi na ka long yeng kristan tang ba ka khlep palong kristan pa hadin kila i no yo trai bat kam palong kristan te utunga jong ka ulalong kristan tang ba kristan ka nam te utunga jong ka uju ong e ka barabor ublei jule e ka pisa ka le e la da don pisa le cho hospital thia ki hospital baram ki doctor kin sa pen khia han reu tau jisu unom la ban pen khia te ha kata ka parlok jong ka badai ka ba shakri utrai ha ba ka ong ngan penduai na ka benta ka jong phi
te ka kalau tre raban penduai te kam tre bat hado arpos nem kata ka breu kala thia hapo ka jing thia kam jula ban tre ban kata bat hadin arpos nem ulok jong kau i no eka bat haba i no eka kapdiang no yo jisu bat haba kapdiang yo jisu mentah kala yo kon mentah kala yo eka jing kon eka jing kia namar kata ngakwa ban ong ye pi lase don na pdeng jong pi ki bom pat pdiang yo jisu pi don ha pdeng ka jing pang ka jing hitam wat ju nyau ben yo jisu ko bau tu breu la nyau ben don we breu ru upa pang so ado kata-kata nga ong nganduai na ka benta ka jong pi ong ngam tre ban duai ki don ki breu ki ban nyau ben yo jisu jong e han renga ong ye pi yo don na pdeng jong pi phem pat pdiang yo jisu wat ju nyau ben ya ka kerteng ka jong jisu na ma don ka por ha ka kerteng jong jisu don ka por ha ka snam ka jong jisu don ka por ha ka tien ka jong jisu nama kata pediang yo what up hado bada lut ka spa ka pau ka jong pi hado ba phim don chuki lat ki lenti sa wat pat yo jisu kani ka breu kala pen lut ya ka spa ka pau ka jang ka hanre kam sham yo jing ko ai ru em ka yo ya ka ni ka chimpang misnam ka bakat bakum ka an jong Moses ka dei ban long tang shitayo palat ya kata kala dei ka jingpang bom khot bat kani ka jingpang ka ba dei ban wan tang lais ngi pat la das lem palat ru nyaus ngi ha ka shibnai hanre kani ka brio hado khat arsnam bat la ong ba ka dei ka jingpang bom khot ngangai kani ka brio ka don ha pa dei ka jingale ka ba jur hado kata ba hado khat arsnam ka mat kani ka jingpang bat khantam ha ki por ki ba menchua ka no ka jingpang ba ong hi ka jingpang bom khoi long ban ya mix let's say kalong kum ha ki por menta ki ba yo corona kim long ban le sha ki we pat ki ye jong ki we pat ki brio la ka ni ka jingpang kam de ka jingpang ka ba ye bet hanrai la nyau bom khoi ka ni ka jingpang ba la ban ya shong marjan ba no ki don ki jingpang bom khoi ha ka por jong ko old testament ba la ban ya mix bat no nganget ka ni ka brio ka don ha pdeng ka jinga le ka ba jor ha pdeng ka jing le ran ha pdeng ka jing sha iben lese ka don kum ha kata ka jing shem jong ka ni ka brio ha ba kala wan ya ki lat ki lenti man yo e ka jing pen kia hanrai kam shem yo e ka jing pen kia bat shusho ka bible ko ong kum no kala wan hajan na shadien ba kala kta e ki remiang ka jan jong u te kum ne ru ka jing mi snam jong ka kala sange no pinda pe ha ki we pat ki gospel jong ka ni ka ju hi laya thu ba ka ni ka brio ka ong kum no ka ni ka brio ha ka do no ka jong ka kala ong ba ngatang shu yo ban kta e ki jan kop ki jong u ngan sa yo kya ka ong ba ngatang shu yo ban kta ya ka jan kop ka jong u ngan sa yo kya ba le ka ong ngatang shu yo kta e ka jan kop ka jong u ngan sa yo kya ka e ka daw bala penlong ye ka ba kan ong ye ka ni ka tien namar ka ni ka brio ha ba kala yo snow ya ka e ka ba ki brio ki la ya kinwin ki la ekran ba u jisu long ubat la ban le ki kamba bat ula le ki kamba bat kumta ter kani kala don ka jingale le se hapo ka donor ka jongka bakala kwa ban let ban ya shem bat u jisu han rena mar ka ni ka jingpang bam khoi ka bam long ban ya jan bat no le se kala tap da ka jan ya la de le se kala bure ya la de but let's say kala don hapo ka donor ka jongka bangan no pen I dor yo jisu lende ngan nam pen I na mar let's say la da ka let pen I ki brio ken sa be ya ka kin sa ong ya ka ba ka ne ka brio ka de ka ba don ya ka jingpang bam khoi balai ka wan hang ni kin nam sha da le ru em kum palong menta ba kini gi badon corona kin mi na yeng te kamut omlong kamut kin nam sha te ka ni ka brio kala buri ya la de bat kala kut jingmut bangan chu kata da ka bari ngan le da ka bari ya ka ne bat ngan yo e ka jingkot e ka jingkia te ka kwa ba nong ye pi lesen don nap deng jong pi ru lese ka don ka jinga le ha po jong pi lese ki bahyeng ki bahasam ke jong pi ki bambat priang yu try
lese pikwa ban shakriu trai re phim yo kalat namar ba kadon ka jing khang lat kumaya khani ka breu ru kadon ka jing khang lat ba wat la da kala yo snow makna ba tau jisu don ye ka bor ban pinkia hoy jisu don ye ka bor ban pinkia han rai ka ni ka breu la se ka thnam ki jing mot ki jing perkhat ba ka don ha pre ka jing le ka bajur ba kum no te ngan let ban ya shem bat u namar ka perthai ka nam sya yanga bangan let chajan jong u namar ka ta da ka jing shlor kala bure yala de bat kala kut jingmot ba ngan shu kta tang ya ka jan kop ka jong u ngan sa yo khia bat ngan wan no ngan na pen idur khmat ya u kata ka ba ka kala perkhat ha ka do not kala perkhat ha ka do not ka jong ka namar kata nga ong ye phi le se phi thnam pala ka jingmot ka jing perkhat phim sngo yo e ka ta lat ban ya shem bat u jisu han renga ong ya phi la da phi don ka do not ka ba shisha phi kwa ban ya shem bat u jisu da shisha phi la ban ya shem bat u phi la ban ya shem bat u thang ka wei don ya ka do not ka ba phi la ban mane yu u da ka men se baro ba da ka do not baro om don ka e ka ba ban khang la ya phi wat nam shep ting ki ba yeng ki ba sem ki jong phi lesson done na pedeng jong pi ki khang ye phi ban le che ki bible study ki khang ban le che ki jing sang ki khang ban kin do bat ki shakri ki jong tra hen ring ong ye phi wat ju shep te ki jing khang lat ki don ban shuwa bangin yo ye ka jing gur khu ngan ong ye phi ki ding tung kyang ki yang ha shuwa jong ni han la phi don ka jing e yo try u tran pun madan ki khoro ki khoram phin la ban ya da ka basuk o blai un ya ha shuwa jong phi un pun madan lut ki khoro ki khoram baro khon kan ne ka breu la da kam kut jing mut kan ne ka breu la da kam don shisha ya kata ka jing sngo shlor bat kata ka jingngeit ka baskem bat kata ka ba ka dono jong ka ba kan lebet nganget kan om nam let namar balai namar ka perthai ka nam sya ka bahkan let chow jisu namar tang ban jan bat no ru sya kum no khala ban dong bahkan let ban ya mix lang bat ki breu han rai ka donor ka basngor ka jongka ka jing ang not ka jongka bat ya shem bat u jisu bat ka perkhat ngan chu kta namar nga long ka batinget ngam long ka babet lesep hi perkhat nga ka breu ka pop palat lesep hi perkhat ngam sngo not an le hajan jong jisu han rai em u jisu jong yom ju pen ram mi ka pop jong no ru namar phiri ban tep ya ga ni ka wei baro ngi wan nak snong jong ka jing jot am dan u wei ru ba hak han rai uji sun pen hok yangi uji sun pen khot yangi uji sun sat yangi da ka snam ka khot ka jong utang ka wei wan da ka dok nuat jong ka jing mane bat namar kata ka ne ka breu ka tang su kta ya uji su kala yo e ka jing khia hallelujah ka no ka long ka jing man namar ka nang bat wan da ka dok nuat baro bat da ka men sim baro ka su kta e ka jan kop ka jong uji su bat kum to ka yo e ka jing khia kita wai jong ka perthai kim shimla pen khia ya ka han re ka tang shu kta e ka jan kop jong jisu ka ne ka breu khala yo e ka jing khot khala yo e ka jing khia teu jisu ula ong mano ba kta ya nga onda kilai len baro petros ula ong ba bat kita ki bai don lem bat u ko kan rat ki ne ki pat ba ki ya phnian bak ki ya kuntor ya me te me ong mano ba kta yanga ujisu te uloong don manore balakta yanga nabangas ngautho bakabor kalami no nanga pinapan haki bai pat ki gospel layat ho ba ujisu upai kerpang syakani gabriel upai kerpang syakani gabriel but ujisu ngautho bakabor kalami no u haba kani gabriel kalakta yo jisu ka bor kal mi no na u bat la pen khia e gane ka breu bat haki we pat ki gospel la ya tho ba u jisu ula phai kar pang shakani ka breu ula phai kar pang u jisu u tip ya gane ka breu u yo i na ma u jisu jo ngi u de ba yo i lot ike baro khoi han re om kwa ban pen pau hang ne u da phai kar pang nga kwa ban ong ya phi ai ba ka jing man ne ka jong phi yo trai ka nam kta sho tai ka jan kup ka jong trai han re kta sai ka donot ka jong trai bada shisha ka jingpang ka badon ha ka jingem ka jong phi ha ka met ka jong phi la ka ka jingpang pop ne ka jingpang met nga ko ban ong ye phi ta ye ka dok not ka jong uji su da ka jingman ne ka ba shisha ka jong phi hin sa yo ka jing kwat ka jing khia nga tip dan po na pedeng jong phi don na pedeng ka jingpang phi don na pedeng ka jing shitam
nga kwa bangan ong ye phi ta ye ka dono jong Jisu om sho tai ka jan kop ba da shisha phin yo ma de ka jing kot phin yo ma de ka jing khia o Jisu on pai ker pang shapi mo dor se ka jing ye phngyan ki pat ba hang ne ki ba bon belien han re o Jisu o pai ker pang tang she ka ni ka breu nga kwa ban ong ye phi don bon ki kristan ha ka perthai han re don tang khin biat ki ba ha ba ki duai ma ki u ble u pai ker pang she ki namar kata kita ke bekhendiat ngaku aban ong ye phi to ai phin long ma phi kita ke bekhendiat to ai se long ma phi kita ke ba uble una shem sngu bha shisha ye phi wat no mane se tang mandat kan yam krukom mane utrai da ka mensim baro mane utrai da ka donot baro kta e ka donot ka jong utrai lada phi kta e ka donot ka jong utrai un phai ker pang shapi dan kendiat ki kristan kiba utrai upai marsin duai maki utrai ulapai ngai ke buram choble na ka benta kita kiba utrai haba ki duai uble upai kerpang baru jubab yagi na mar kata long pi kita kiba nang ban ketak ika donot ke jong uble knang ba pin yo mat ika jing kwat pin yo mat ika jing khia pat shushuk ka bible ko ong kumno ko ong kata ka briu haba kala yo I bakam la shu bakam la ri shu da ka bakhnyo kalawan bat haba kala dem krup hakmat jong u kala ya tho ha u hakmat utau patlang na baba le bakala kta bat khumno bala la penkhia kumta hi te ulo ong haka to kermen ko khon ka jingngeit jong pha kala penkhia ya pha to khelet haka baso phi uble jingi uble ubha hado kata kane ka brio haka por ka bakampat let ban kta yo Jisu kala perkhat bakan let da kabari yo baka perthai kan yo iyanga yo bakan be yanga namar bangadoni ka jingpang bam khon kala perkhat ngan let hakabari ngan mani yo hakabari ngan kta ka donot jo hakabari hanrai u Jisu jongi wat haba ula dep tep ula dep yo I hanrai om shu snap kumta upen pau pat ba da ka bau ai ka puram ye kani ka breu kala perkhat namar setan uju kwa bahaban penjak puram ye ki breu bang kala perkhat yo setan on penjak puram ya nga ka breu ka pop nga ka breu ka batengit nga ka breu ka baka imlang salang kala kentat lot ya nga lese ka perkhat yo kan jaka eke jinjak puram ya nga namu setan uba shukwa be penjak puram hanre pitep u Jisu jongi pa pi mane yo try ha ka bare u Jisu un kurkhui pi ha ka pau on pen I ya kata ka dor jong ka jing shakri ka jong pi on pen I ha ka pau pin mane u ha ka bare pin kta ka dor no jong u ha ka bare hanre ma u en pen pau pat ba ya ka buram ka jong pi on ai ha pi u tau de ble jongi u ba ha palat hado kata ka de ka jing shisha nama kata kan de ka briu kala le ka bare namar ba ka sngu shep ting ka sngu ran yo ka ja buram Henry pi utrai jungi pat upendan buram pen banyaka hakmat upat ba lapen pau pen banyaka ban nado menta ka singi kan de ka briu kam dan sho ya ka jingpang bam khoi Henry lapen khia no yaka bat uong to let ha ka basok ka long shisha ka bas ngoten na la phi nang ban kta e ka do not ka jong u Jisu on pen khia ye phi klam don comes by nga mong ye phi ba phim don kam chu ban le chiki doctor kata ka shong ka mon jong phi Henry la phi don hi ka do not ka ba shir kem don kam pisa don kam dawai ka ktien jong u kalabiang ka kerteng jong u labiang ka snam jong u labiang Henry la phi kwa ban le chim dawai phi la ban le u ble u bo e ki doctor man long kinong sumarengi hanre ban kum ha kani ka khlemat ka mentale te hiba bon kila shepting shisha ban le cho hospital na mar kata lada phidon yo Jisu la biang hi ka kti ka jo Jisu ngam pen shlor ye phi ban ong wat nom di dawai hanre lada phidon ka jingngeit khom ba ka ne ka breu haba kala na sha phang Jisu ba Jisu ula ban le kita ki aka baro khoi kala doni ka jingngeit ba ka tang shu yok ta ya ka jakob ka jo u kan sa yok khia na mar kata ni baro ni la long krista ni tip ha sha phang Jisu
Don ika jingngeit ka pura. Pin yo ma ika jing suk ika jing kmen bat ika jing kot bat ika jing khia. Pani ni pen chu banta ila poi sha ni ka banta kat bau dan kren la wan uwei. Na ka yeng unong sin shar synagogue ula ong ha u. La yap ikhon. Jong me wat pen shi tom shu yu no hi kai. Ni hang ne ba bala nang pen slam. Haba uni u Jairos ulaya kendo shua yau Jesu banya kani ka kynthei hanre ha ka jingya kendo ka jong Jesu bat kani ka kynthei la don ka jingya kran ka ba kham jlan le se ka ba mon ngiyo i haba u Jairos u don ha pedeng ka jing tenjo namar u don tang ka ne ka wei ka kon maka neru ka pang la janyap u don ha pedeng ka jing do jing kerman hanre la nang pentot balai la nang pentut dan artli ki ai hang ne ni pet dan artli ki ai hang ne balai la pentut ka daw ka long ba artli ki ai kani ka briu kani ka khon jo Jairos ka ba kalapang la janyap kamla shu ban wan show Jesu ma u hap ban mane dem Mania side na ka banta ka jongka. Namar maka kamla shu bagan let show Jesu. Nga kwa ban ong ye pila da don ki bah yeng ki bahasem ki jong pi ki be yap ka jinglong man sim. Haba pi ya side na ka banta ka jong ki ngani tho ye pi kan kam shimpor. Kano ka ba pi ya side na ka banta ki wei kan kam shimpor. Hanre la da don pat nap ding jong pi pang pi shi tom ba pi kot jingmot dala de kan kloi bah kum tu ru pila ban yok khia tang shi khel mat ru pila ban yok khia namat ngan ye thu ye pi uniu Jairos wang to wan ban kta yo Jesu hanre kani ka briu pat ko ong tang shi yok kta yo Jesu kaba mot ka khamla ka ba pin kta ma pi yo try manes ye u kata kan kham kloi haduk banginda don kam da manu ban let ban ya sa ya khmat jong Jesu ba ngin ong ko try to kta da tible bala mong jong me ya gani ga breu ka pang la new breu pang kamut kan kam shimpor hanre halada pi let ban duwai ban kta hi yo Jesu da ga jing mane da ga jing ro da ga jing ai ti lot ngan ong ya pi kan kam kloi ka jing rap kata da ga jing sha nama nga bang adwai ki breu la da ki de ki breu ki banget kum to ki yok khia na phone ru ki breu ki yok khia ki don pan ki breu ki bom don ki jinget ka shimpor ba makin khia nama balai kim don ya ka jinget ka kam shimpor la da ngi ya sat na ka banta ki breu ki bom kta hi da la de yo turai ka kam shimpor han ra ki ni ki ba kta hi ngi long tang ki nong ya rap ngi long tang ki nuksa ni ai kalanti ni batai ka ting ka jong ble pet le kum ta ko long kum bangi ai ki dawai ba phindi pi okia om da don kam e bangin pen mi ya ka bor bangin pen lut ya ka bor bat kum ta ter ni chu ai ka tin jong ble pi shu le ya kata pi shu duai la yokia ngan shu duai pi ngan shu buk ti pi la yokia han re ki don ki brio ki ba shimpor si shaban pen khia e ki namar kata ngakwa ban ong ye pi la dangi duai mangi nge sat mangi nak benta kita ki bomman ban show Jesu kan kham shimpor hanre nak benta ki ba thrang pat dala de ngan ong ye pi ka kham kloi hanre hang ding i bala pendo jingkerman yo Jairos nam har la ong ba ka khon jong u kala ya wat nam pen shi tom shu ya wat nam pen shi tom shu yo no hi kai hanre hakawai pat ka gospel ngiyo i ba uniu Jairos u don ya ka jinget ka baskem ba ong balada kala yapru lada utrai wan man kta kan yo e ka jingkhia kan yo e ka jing penem namar kata ngakwa ban ong ye phito yo e ka jinget kumba u Jairos u don ye ka jinget let's pi yo i ba ha ye ka sem jong pi don ki ba pang ki jing pang kabala jan yap let's say hakado la ne haka man sim kaba kila yap ka jinglong man sim henre nga ong ye pi wat nom sngo arta ten don ye ka jinget kumba u Jairos ong wat la da la yap ru u Jesu jongi u blay jongi u bala ban pen em ye ki bala yap pikin mau itu ki eng ki bater khong ki ba blay u pha man let an ya lap ha itu ki eng ki bater khong bat kawan pat ka man sim ha itu ki eng ki bater khong
let's say ki bahing ki bahasam ki jong pi ki la ter khong palat ka jinglong man sim te henre wat nam do jingkerman dan ka por haga kerteng ka chong jisu don ka por kasnam ka chong jisu la da pi doni ka jingai compare ada ka slam hoi kan shimpor hi sien bangi duai na ka banta ki wei ka shimpor bha ya kata ngala ya ngala experience ni kane ka shimpor bha la da ki to ki brio kim kwa ban gelak bangun bangan duai hi manga na ka banta ka chong ki ka shimpor tang ba ni yo pat e ka jing job namar ka jing duai jong iru không ba ka khting ka chong blai ka ong ka jing duai minot u ba ha kala shibon te habang yai minot man la kasngi ngi yo hi ka jubak tang ba ka kham shimpor barabor yo le se yo don na pedeng job hi kam shimpor ya ka tangam la ban bo pot hare ngate nga yai lenti ala de ka ba nga duai hi na ka banta ki brio ki ba e rendang ki ba e donot ka shimpor ba te le se yo don na pedeng job hi duai na mata jono le se pi kloi ban yo e ka jubak ya ka tangam tep yo le se yo don gum taru hare kat ki ba nga hi nga duai ki to hi ki bawan ban IT hi dala de ki kloi bha ban yo e ka jubab hare ki to ki banga shudu wai hi manga ka banga shuwat hi manga kalat kalanti ba ki to ki brio ki ni watching penem ka shimpor bha namar kata phi ki bala duwai palat na ka banta ki bahaya ki jong phi la se phi slam ban yo ka jubab wat juthat ha ka wei ka si u ble un se jubab yo Jairos la pentot hanre u yo e ka jubab ine pek chushu chaden ko ongkum no barote klayam oh te haba ujisu ula yosngau ula ong ha WhatsApp te tang shunget on pen khia eka pi try jing you ai ka jing kraman ya no ya kita ki badon ka jinget ka bas kham uyo I ya ka do no jong u Jairos natu bo sedang ban ya kendo bo don ka jinget ka bas kham namar ka talar pi don ka jinget ka bas kham ujisu ai pi ka jing kraman lada pim dan ka jinget u soitan un pendo jing kraman ya pi pinam ya sngo sho ya ka sur ka jong ujisu jong you de bo sho ai jing kraman ban henry pinam ya sngo sho ya ka sur ka jong pin ya sngo tai ka sur ka jong baman ka bashu pen ram ban ya pi namar kata tu yo ya ka jinget bad long kum no te haba ulawan ha kata ka yeng sham sya ya no ru ban rung chapo lan tang yo Petros bad yo Yohanes baru Jacob bad ukpa bad ka kami jong kata ka kena pin pe ha ko weiru ka benta ka ba ujisu udon ki senran ki bakerpang jong ujisu dan khat arngut hanre hakutu ka ba ujisu kelado ru uyalam tangi kine bad hang ni ru ni yo iba ujisu uyalam tangi kine balai ka e ka tau don bon ki kristan hangani ka perthai hanre dan tang khandiat ki badon ka jinglong ka ba kerpang namar ki don ni ka jinglong ka ba kerpang ki don hasenda jong ujisu bat ki kamba ki juja hakmat jong kine namar kata ngaku aban ong ye pi kibalong ki kristan kibalong ki senran kibalong ki shakri ki jong trai ngaku bangan ong ye pi ba pi don ne em ka jinglong ka ba kerpang kom kine namar ki don ka jinglong ka ba kerpang takada ujisu ujus ngotenat ban yalam ye kine uklan yalam lot ya barokhot u yalam tai kine balai ki don ka jinglong ka ba kerpang ki don ka jinglong ka ba ki ye chi shayu trai namar kata don ki ba comment singa ki ong kong philabakla kapor jong ka jing pin khia kapor jong ka kamba kare tang kapor jong ki senran ki jong jisu kapor ka jong blai menta kim ju jashu hanre em kata kare ka babakla lada phi don ni ka jinglong ka ba kerpang mentaru ki kamba ki ja mentaru ki kamba ki ja bat lada ka ja ka dai tang ha ki de ki senran ki ba kerpang ka jinglong ki ba blai ula jet kerpang ya ki let's say pi perkhat ba ka ki kamba ka dai tang ka ba pen im ye ki ba yap pen khia ye ki ba pang han ringa kwa bat ong ye pi ba ka kamba ka ba kham kraw ka dai ka ba pen im yo nong pop ka dai ka ba pen im yo nong pop la da men ta phila ma kana ban pen khia e ka met ka jong pi la da pen pat yo e ka jing em pin yo mo e ka jing em bom ju got pinam yo han la om shim la pen khia e ka do ka jong pi e ka met ka jong pi han re ba la pen khia e ka men sim pin yo e ka jing em bom ju got namar kata lang baki shakri ki jong trala dan bon ba ki kristan ki bala yo e ka jing pen em bat kata kada ka kamba tikum no pin ong ba menta uble umle kamba sho kat ka jing pen khia e ka men sim dang don mo ka kamba ka ba kham kraw e kata
Hoot kadai ba ngin yo ya kata kepor ba ngin duai ki briu kin yo kia bat ki ba pun ki jai kata ngin yo tho lupa kan urlong bat kham ta ter te henrei ka ba kham kong san le kadai ka ba haba ngi duai haba ngi ai ka tin ka jong ble kan chon chap ha ka don ka jong ki kin kala ka mut kin yo e ka jing penem kata ka de ka ba kham krau shu namar kata wat nam sngot ho baklaban ong baka kamba kaja tang hakapor jong jisu pat hakapor jong ki senran ki jong jisu henrengan ong yepi hadu menta ka kamba kadang ja tang ba pi hapan don ni ka jinglong ka bakerpang ba jisu un yat rengkat bat pi komba ngi yo i namar ya ka tin ka jong bleom shimla tho lot nama ka Bible ka ong balada tholot kanom ngiam om nan dan pepar ha ni ka perthai na mar kata om shimla tholot hanre ngala yo i ya ka e ka bala tho kat to ka ne ka tin ka jong ble ngayo i ba kini ki judon rengkat badu jisu namar ki doni ka jinglong ka bakerpang balada jisu dan rengkat bat ki kamba kin jaha ka jingem ka jong ki namar kata tongin yo e ka jinglong ka bakerpang kaba haba pi don hang no jisu undar rengkat ba pi baga kamba panjada shisha kata ka de jing shisha wanam sngap e jing ong jong ki babun ki ba penram ba menta ki kamba kim jashu hanrengan ong e pi ki kamba ki jahadu menta bat shishu ka Bible ko ong kumno barote gila yala yam bat gila yelen yar lempat yala de namar jong ka hanreu jisu ulo ong wat yam namar kam shem la yap hanre ka yo thia hai tu ki por ki ba men chua ngam te mentaru le se kadang long ne kam long hanre ha ki por ki ba men chua kini ki nong yam brio ki jubo ye kini ki nong yam brio ha ka por ka ba ki yap brio kamut ki da don ki nong yam ki ban yam kerpang ki brio ki bam kwa ban yam ki hap ban yam ma ki start ba kini ban yam hap don kita ki nong yam brio bat kini ki la yam ki la ye len yar haba kani ka kena kala yap hanre haba jisu ulo ong ba kani ka kena kam shem la yap la ong kumno ki te giler ke ben ya u naba kila tep ba kala yap hanre kini kila yar ke ya u jisu namar ki tep ba kala yap ngakwa ban ong ye pi haba pi duwai les pi de ka brio la ne brio ban nang ba ban yam hari nga ong ye pi wat nom long kum kini ki brio ki ba menta ki yam bat menta hi kirke don ki ba pon bha ki kristan ki ba haba ki duwai ki jaw ko ummat ka long ka ba best bha la da pinang ban jaw ummat ta ba ki ummat ki jong pi ai kin long ki ummat ki ba mi da ka do nuot ka ba shisha ha ka no ka rukom ngan pen shaye pi lada ka umat ka jong pi ka dei ka ba mi na ka do ka jong pi ha ba pi duwai pi yam pi nam le shu e ka to ka jo hanrei ki don bon ki kristan ha ba ki yam ki pen yam ru ye ki priu kum ba ki ni ki priu ki ba yam priu hang ni ki nang ba ban pen yam ye ki we hanrei tak si phang ki lar ke ba don bon ki kristan ki ba yam ki la bread yo cigarette ki la bread e ka kiat bat ki la duwai nganam le shu e ka ta hanrei tang ka si rom pat set la le dia ka jo ki nang ma pen ha be ki ummat hanre ki ummat kim long ki ba kordor kum ba ha ki we pat ki kintien ki ong magar mach ka asu ka babot ki ummat chang ki crocodile ki ummat ki ba syukor te wat nom syukor ya ublay ya ubre pila ban syukor hanre ya ublay pimla ban syukor ngai ngo ya ublay bangam ju kham yam ma dai teng ngayam ba ha ko ik por we u shakri jong try ha bu duai nam ta changa wong kong ngayo i haba pi duwai ki ummat ki hap na ki kmat ki jong pi bat ki kelas sembai bat ki hap habo khando bat imi pat ki jing thong tenga ai ngo yo trai ba ngam ju yam ma dai ta ba hisin bangala yam ngan pendek ru ya ke e ke bangala kren kat bangam patla ngam ai la ya la de ngam ai thek ngam ai dem ngan sha jinget ngan doi hado bangan la kat bangam patla ngan duai ngan ya khun bet namar kata wat nam long pi kitu ki brio ki ban nang pala ban yam han reka jingyam jong pi ka long ka ba arsat namar phimle pat ya ke ba pi phila kut jingmut phila ong ngan le shu ka ta ngan le shu ta map trai ngala pen mong yame map trai ngala pen song si yame men ta tengan le no kum ta men ta tengan le kum ta phila yam han re tang shukut ka jing duai la ka jo don lele lo du ai da ki kenta mar sendem to jing doi la tem khon la ki la ka la tem yu lok la tem yu no kam man toy what you
เป็นเละร้านอยู่ตรายว่าจูไอดาวไปกี่คนกี่จองพีกันอ่องก็จริงด้วยแล้วก็จองกับกำแล้วก็จองพี่นี่มันเตะละกำอยู่ทะเลจองพี่ฮะพี่ละด้วยพี่ละเจ้ามัดอย่าคนรู้แบบพี่ละมาพี่น้ำละหันเลยฮะพี่ไอติลดอะไรดีเฮาตรายอุตรายอุนสายบอดี้พี่วันน้ำลองกี่บันนังมาชุยามันชุเป็นหาบกายกี่มัดนามาว่ากี่มัดkiba shumi hi da ka jing asap kito kim ju ki o shak ma chong play mi se da ka do no ka chong phi kin sa ka la long ki ma lan nai ban long ka jing kur khui phi amen pa shu ka bible ko ong han rei ula pen mi no ya kita baro shabar bat haba ula bat ya ka na ka kti ula perta u do ong ko khna to yangพี่บ่าวจิสุอุลาเป็นมีน้อยกี่ตัวกี่เบรียวชบาร์นามาชิเซียนบัดดอนกี่เบรียวกี่บอมเงินงานเดียโทยพี่บนสินกับกัมบะกัมจุจ้าอุจิสุอุลาแบบบันเละกับกัมบะหันไรหังนี่งี้ยอีบ่าอุจิสุสงุตันนัดบัดดอนบัดกี่เบรียวกี่บอลงเรียวประเทศนามากับเป็นทดหายกับจิงชักรีนามากับตาพี่ฮับบอกชนองนาซาเรรูนามากับจิงดูน่ากี่เบรียวกี่บังเงินอุจิสุอุเล่ตั้งขึ้นกับกัมบะnamar ba om dai ba om la uji sujungi ula ba tang ba onam le la da ki don kini kinong penwet kinong penthot namar kata shuwa ban sedang ga ji shakri la da phi yo ban long kinong duwai kinong pulis sedang ngan ong ye phi be kitu ki man sim pam man setan ki ba penwet ki ba penthot phi ban duwai ba ban be kitu ki man sim pam man sim setan ki ba juwan ban penthot ya ka ji shakri khnang ba shi ji shakri kan long ka ba yat bet ka ba yat ranti ka bom dan khano ka jing thot pan mi shaba ye ke man sim pam man bara khoi ha ka kerteng ka jong trai man te om bangi pan mi ye ki briu te bat la ong kum no bat ka man sim jong ka ta ka khna om no ula perta udo ong ko khna to yang bat ka man sim jong ka khna kala phai pat bat kumne kala yang jot te ula hukum ban ai ban bam ngi ka ktien ka jong ujisu kalong ka bala ban pen em wat iki balaya namar kata compare listen up ding jong pi ka yap ka business jong pi layak ka jinglong man sim ka jong pi layak ka jinglong man sim ki bahing ba sim ka jong pi layak ka khai ka pateng ka jong pi ujisu jong i udon ka por ban pen em pat wat nom ki khu slai ka ka ba yap ha ka jingem ka jong pi ujisu jong i ula ban pen em pat ula ban kurku shikinten la byang ban kurku ye pi la da pi doni ka jinget ka baskan pi u Jairos kran haba udiu briu ula wan ban ong kum no ban o ka khon jo me ka yap wat nam pen jinjar shu you know hikai te han rei usngap bet namar naddo bu sedang bani kendo ha gospel jo Matius ula dep ong bala da kala yap ru metang shukta kan sayo kia namar katanga kwa ban ong ye pi ai ba pin long ki ba kta hi yo trai bala da pidan perki bahing ki bom la shu ban kta hi dala de yo trai ya sa compare la kaslam ka juba pin yo bet wa judo jingker men ho kan chimpor henry la kan chimpor maknaru la da pidan ka jinget kombo Jairos udone ka jinget ka jingpen kia kan long la kalong ha ka business ka bala ya la kalong hakan no ka benta jingpang jing shitam bat kum ta ter compare la ka yap haka kerteng ka jong Yesu kan embed amen te ka kme kikpa jong ka kilas ngau kendet henry ula hukum scam yaki ban om yathu hanu ya kaba hanu ru ya kabala le kadon ka jing kendet om tang hakikme kikpa ki jong kani ke khna ringa nget hang ni haba don chi bon ki bri ki balai wan ban singolam kan don ke jing kendet namar kata ngakwa bangin long kita ki bri ki bakerpang kita ki senram ki jong Jisu ki bakerpang ki ba ki kamba kinja bat ke perthai kan kendet bat ublai jongi unyo ka buram Jisu jongi wa wat ya tho hanu namar kata kan long ka jing hikaya ngaru bat kan long ka jing hikaya phiru haba ki kamba kinja ai ba ngin nom ya tho na ka shintur ka jongi o ba ngila let ban duai hang ta bat kila yo kumta bat ngin ya tho na ma Jisu ong wat nom ya tho te han rai lada ki breu pat ki ya tho ka mut kap le na ma Jisu uju ong wat ya tho tang ba Jisu udang poi tang hang to khandiat
กับหมดคิบเรียวคิลาปันปนากับจิงปันปนาจงคิบเรียวงิมละบันคังเฮนเรนักชุนตุรกจงงี้ยินน้ำเป็นคราวอย่างละเดเฮนเรลาคิบเรียวคิอองรูโตงินเป็นคราวอยู่ตรายงินไอกับบุรมเชวตรายบัดไอกับกระเตงกจงงี้กันยับเนาะเฮนเรไอกับกระเตงกจงตรายกันหางงี้บัดไอบัดคิบเรียวคินเป็ดอย่างงี้คินน้ำโยอีชุอย่างงี้เฮนเรกินโยอีวจิสุบัดหางงี้นามาไอบากระดกกจงงี้กันยับเนาะเฮนเรกับกระเตงกจงอุจิสุกันหากจิงกจงงี้บัดคุมตากันกิกำบารุกินยายจานะกวยกปอร์กวยกปอร์เต็งพี่โอจิงกรูเลบักเตียงกจงอุเบลเตต้องหินเลลางกจิงด้วยtry alut keburam shemekin ko pahabe ejunga nak benda ni ko kubor ko bambe mala kurku yang ilang paro atrai kana o kurku ini ki kon ke jome ai ka jinget ke jong ki atrai kana kan don atrai kana kumba kan ke jinget atrai kana ko bala yo atrai kana hau jairos atrai kana pat ha kan ke kynthei ke bapang mihsnam atrai kana o de shisha kan ko pahabe ejunga kurku no ki kon ke jome kan ko pahabe ejunga ai ka ni ka kubor kan long ka jing kurku atrai kana kan long ka jing pelai kan long ka jing pen atrai kana o kan long ka jing pen khia kan ko pahabe ejunga ablebe ejunga ka dogo ka benta ka baki don kam ha ka jim ka jonki ken ko pa ejunga ya rap ma me ken ko pa ejunga ya rap eki atrai kana o jubab ken ko pa ejunga o da shishang alut ka buram sheme ken ko pa ejunga shimti ki khon ke jome bat kham yaki atrai kana haddo ka bakut atrai kana kin nam sngo pet kin nam sngo lele hap deng ki jingja ki ba bon jat atrai kana ki ba jang ni ka porthen re tang ka wai kin nang mani ro mani bat kraw porthen ka bakut ke jome ha ki por baro khoi ken ko pa ejunga ba gamba kan jaha ka jingem ka jonki ba ha ka jingem ka jongi atrai kana ko ka por she ko ka por yo lu pa me ka buram bar khoi ngapan kertang ba khoi tam ka jome jisu pana nazret hallelujah amen but amen te to bre unyo ban kur khui philang baro yaro itra